Khubor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Nakaliang jongka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body ngidon kani kajing pentip ban ajing syai syaki school baro hakapedai bat kijing keli nakamtaki khana school nadu class 6 hadu class 9 kaba gila ya pensyai du mensiwa kat kung baje kren bat director jongka ambos baya gini kijing keli on sapen poi Syaki office jongki SDSCO but DSCO. Hakabaya kini kicing keli la set nakaliang jongka di RT. Di hadian kat tukat nepor nakaliang jongki school kila stang pania. Kulmar kendiat kila don kiba phonengi kiba ong ba. Baya kicing keli ngihapan set hi nakaliang jongki school kat kum ki sample question ki bala ai na ka di RT. Teleng ba kani ka lat patai ko khubor lemba jong phi ki media ni kwa pan pensyai ba mentagas ngi ha ka je kendu bat ki officer kum chu ru bat u director jong ka ambos ni kwa ban ai jing syai sabaro ki school ba ya ki jing keli nadu class 6 hadu class 9 on sa set hi da kadi arti ya kapakin sapha sya ka diesel bat na ka diesel pat sya office jongki SDSCO bat DSCO kani ka jingpha kan long hi da ki soft copy ya kapa ki school hi kin sa print kin sa sirok kat kum ka jing.com tekane ka jingpan jing syai jungi kalong namar ba hakini kisngi kila pun ki school ki bala ya stang ban ya kulmar jingbut ya gane hoi ha ka ni ka arfu artrek ka notification na kalyang jongka office jongka diesel kila penmi ha ka bedai bak karotin kala schedule ya kane ka exam ka ban sedang na duka khat nyotrek tenrai ha ka bedai pat ki SOP ha ka bedai pat kini ki jingli ya ka ai ka ba ki school ki dei ban le ban ya ka ai ka ba kim dei ban le ya kata idang up namar ba na ka office jongka diesel hi kin sapenmi hi ya kini ki SOP ka ban batai sha ki school ya ka ai ka ba ki dei ban le ne ya ka ai ka ba kim dei ban le te kawai ka ba ha ka jing ya kran ka jongi ngila ya pen pau mo namar kadon ka jing bam sociania jong kini ki school ane jong ki kimi ki pa kamta me ki jingja ki por ki bala dap bagi ni ki jingkeli yo ki light biang lane yo ki mo sapriang biang sya ki social media ba kamta tater kumba kalong ki por bala dap enrei halor kani nakaliang jong director ulo ong ba kala don ka system ka ba kila le hakata ka rukom ba kini ki jingkeli lada ki light na ka no be jaka on satip be kila be batip de kum ta kan long ka ba ki school ki hapan husiar ki hapan buat bahaya ki SOP te hakabede bat kanika bede bat kanika kajing ikini ki answer mo kini ki answer script lane hakabede bat kajing upload yakini ki marks yung ki khana mo correction ka kinde nakaleng jong ki no hikai jong ka school mo Jenrei hakabede bat kini ki marks yung ki khana day ban upload ha kaneka portal kabakin sa ai ha kabaki school kin sa hapan pendak hang tu ya ka marks jong ki khana baro way po way tikani hi kala day lupa kala don ka jing pentip lemba ka notification ka bala plot meswa ka calendar mo jong kaneka snap te ndai mentapat kalong tang ka jing ya pan jing syai hanor kini ki jing ya kulmar jing bot biang sa hisien jong ki school te lemba ka khubor ka menta ikwa pan pensyai biang
ba pin update ya ka jingkeli ka ban sawan na ka banta kena class 6 hadu class 9 tang na ka banta ki core subject kamot ki to hi ki ba don ba ka syllabus ki ba ka DERT kala pentip ki school den rai ya ki minor subject kibe de kata ka syonga ki school ma de na ka banta kan ni ngatrai tang ataiเป็นเรียวสกว่าอยากกักเตียนละจองเป็นดันกำอยากกาบักกันเกี่ยวกันกักเตียนคาซีกักเตียนละจองอายกันรอยกันป่า Buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjar ngam ha ka kentien khasi niyo ya ka marian na ka marian niyo saka meirilung meirisan meirilang meiramo เตียนละจอง tudayakan mau kendit ho เตียนคาซี lapen mi da ka pati CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba